jonga ngadi iban sendonokse ba syong basa ha umsyakan mathan ka bahap ru ha ga jingpe jingkmi jong ka constituency nompo jungi ha ga basdang nga ai kublei ba ngapun pau ka jingsungu ya utrai nombu nong thau u ba labu kapang ya ka jat penriu khasi bi jungi ngai kublei ba ngapun pau ru ya ka jingsungu ya ka socio cultural cell HYC CEC kibla ai ya kan nikalat bangin yo simbenta kum ki khun jong ka jai penriu new trap ban liatai bat ya ban ya phliu jumut habade bat kan nikamat ka baong ka jing ai jai kapa ki kato kan ningot ki khun new trap ka pentroin ya ka jai penriu jungi aldangi pe ya kan nikamat ka blabu hoi ka pentroin sya ya ka jai penriu new trap jungi namar kajat benriu new trip jongi ngila man saki bat ngila ban pensharu banadu ki porhandai kajing ajat hi kadesha kakami ya kani ngila ro ban pensha lani ban proof na kajing pen scam ya ka KSCL kasi social custom lineage act khat khandai khnai phniau ba kajing simjai ki khasi kade na kakmi bat ngila ro ban prisha lani ban proof what hakikot ki bangi puleru kata na kakot mi ngi sepngi balatho da u h Elias Karyong SDB balapan mi hagasnam khat khandai new pulai hakal nong ka kenkur kinka hakanikal nong ko ong kumni ngan pule kat kumba latho hakanikal kot lani hakanikal nong ko ong kumni karukum khasi kabnia bat ka perking shibun ha ka bakhen ya ka jingede kur dejak bat ya ka jingede kha deman ha kini a ki jingede ka syong nong rim ka longbriu manbriu ukun khasi kajing khen kur ki khasi kade na kalyang jong ka kmi kata na kalyang jong ka kanthe ki khun ki kti baro shanrang bat kanthe kide sha ka jaj jong ka kmi watla ki khun shanrang kimla ban penroi la ka jaj kumta pateng la pateng baro kanthe bat shanrang ki bahyar pateng na ka ju ka yobe ki ade paraki hangni kapan i bat kapan pau syai ba kajing ajat ya ki khun shinrang bat ya ki khun kanthe kade hi syaka kami bat ngila ro ban pingsan ya ka kami ba ka kami kade ka bakha ka bapun te kamut ka don hok hi banyo ya ka jat syaka ladangi pai pat ya ka topik lani kamat ka blabu kabaong kajing ajat kapa ki katuk nengut ki khun when you trap kapan tron ya kajat penriu ngila ban bu jingkali bali kapan tron ya kajat penriu lani bali ka kata ya kajat penriu kajubab kajing kata bat kajing pentron jongka ya kajat penriu kolong kumni kapun kapan kong ngila ban ong ka kajing penkhen ya kiriti ki dustur jong ulong shua man shua kapun ba ar kajing penkat aliang lani kajing penpat aliang ya kajat penriu hanyu trap jungi hawide bat keriti ki dustur jong kajing ajat syaka kami kapoin balai kala ro ban wanra ya ka bom jing snyut bom jing snyutu jingmut para khasi namar kala don kajing pher hawide bat kajing ajat kapoin ka basau kala ro ban wanra ya kajing pher jat penriu habadon kajing pher jing penriu kadon kajing shun kajing sho jing mai bat kumta ter bat kiwi kipiti kumba ngiong im kaktin im kajat penriu kaniru kalau gumju katba ngidangla ban penne pensa ya kiriti ki dustur bat kijing long tenrai jungi kajat penriu jungi kadang im bat kadang sa bat sin ba ki khun jong kajat penriu hanyu trap jungi
ni lapan ken ya kiriti kidustor nyim yo korshu ya ki jinglong tenrai kemot kala ap lupa ke jingma badai kanikin kata ka jingta bat ke jik tron ya ke jat beri rumi tangki ni kikentin kulai shibul